ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phir imeri noganti walang kiman ki bakong san jong ka khubor manta ka step Rai ka sarkar Meghalaya ban thau lightly regional committee ban open bet ya ka jing e hau pot usam ka Meghalaya bat Assam ringkat bakari India barok away la rakhi buram ya ka lingkho snam ka ba aphu ar jong ka Kargil Vijay Divas min kasmi ha Meghalaya Kitbok sarkar Manipur ya ka MC Mary Kom ban yo ya ka takamaksiar ha ka Tokyo Olympics. Hashwam pi asmo ya ka khubor ka babnya smo bhavan sha ashkor shwa ya ka ni ka jingpin bana ka badan kam. Namar ka jingdan jo ka COVID-19 ni kin tu ya phi ki parlok ning snga baro ban king sting badan kam ban bot perkheng ya baro ki jing betha bala ai ban ya dai la dia ba ki weiru na ka ni ka jingpang. Kita ki baladap sau pesan senam kereta seneng bad ki baladap yo ketika covid ke beningkong kini benishin saya ketika ka baar kat kum kapor balabu bo iladi ha ke jing singan da ka bo ikini lai teli ki jing betha ki besuk phangi ki mask ya paji iwe ne iwe sat bhai la ki kiti bad durkhmat man la kapor kiring ki national helpline number ki betrekam ban ai ki jing tip ki badan kam ki bede ka covid-19 Pilaban phone hau number not iwe R like handai new pra not soundri lani hau number iwe not new sun ki number ai jingrap ki ba trekap ha Meghalaya ki dai iwe not pra but iwe not new not mentapar punya sngo ya ka khubor ka babnya Hadin ke jingya kendo ekran ke beningkong ya peninggi menteri orang ba jong Meghalaya bat Assam man penbe ya ke jingya hau poru sam jong ki arpuli ki jilla ka sarkar Meghalaya kala shimi ka rai ban thau lightly regional committee Hadin ke jingya lang jong ka kanhu menteri sarkar menteri orang ba Meghalaya konar ke sangma ulai thu hai ki nong pathai khubor baki lightly ki committee ki nong na ka banta ka West Khasi Hills district Ribhoi district bat ya arpuli ki district jong ka dilum jaintia Usama ulai thu baya ka mat jingi hau pot usam la da be krendu ha ka ji kinduk badam shen jeng ki menteri rang ba ki jilla ka than chetai lam mini bad o menteri korbarri ka sarkar India o Amit Shah Larakhi buram ya kaling khosnim ka ba ar jong ka Kargil Vijay Divas min kasni ha ka lengri ka India ka kanaw buram ki martul jong ka thama Kargil ki bala lemila ka jong ka jingim ha ka kam shakri banya dai la ka jong kri laban pun kemau biang hangni baka thama Kargil kala sedang nadu ka lai tarik ulaber hadu ka arfun du tarik unai tung syajar khandai spa khandai khandai ka arfun du tarik unai tung ka pen kemau ka jinjab ha ka operation Vijay ha ka baki sipai India kila yo ban kni biang ni upur usam ka India ya ka bala baju borda ka Pakistan ha Kargil Dras sector haus nam ka khandai spa khandai khandai Menteri Rang Bakal Meghalaya Konrad K. Sangma, Lambat Lieutenant General K.C. Panchanathan, AVSM GOC 101 area, kila pendang senti umat sakan mau jong Captain K.C. Nongrum MVC, bat Major David Mandun K.C. kibadai kirishlor na Meghalaya, bat kibala kelan hakathama Kargil. Menteri Rang Ba ulai kren bat ki bahayang sam jong kita ki aru kirishlor kibala dan lang hakate ke jene buram. Commodore Air Marshal Amit Dev, AVSM, VSM, AOC in charge Eastern Air Command, Lieutenant General K.C. Panchanathan, AVSM, GOC 101 area, Lieutenant General P.C. Nair, AVSM, YSM, Director General Assam Rifles, Kilabu Sintiyo, Ha Rhino Prerna Sthal, Shillong, Manle Burom ni kiminsin Bashlur, Kibala IT, Yalaka Jong Kajingim, Na Kabantakari. Ha ka yingal ba thawan Lok Sabha min kasngi ki dekhot na kalyang prasha ki bakan thop ki to ki ba na ka sing Congress DMK TMC Akali Dal ba kiwe kilali tur sijan ka jaka ba shong ba ulam phang ban pawe ka jin prasha jin ki halor shibun ki man hapdeng ka jin halla ba ka jin karkat ka ba jam ulam phang ombirla ulo prashang kat mala ban penyat bet ya ka kenta kali jin kali ulo yai kerpa ki dekhot kalyang prasha ban net sele ki jong ki jaka shong bolo ongru ba ka sarkar ka long bala kloy ban ai ki jubab halor ki mat ba ki bo ha ki darbar kumbalong ha ka Lok Sabha ka yin darbar thawan Rajya Sabha ru kala sakhi ka jo ka jin sha pinthut da ka jin halla ka ba jam na ki dekhot jong kalyang prasha
Kakasi Author Society KAS kalakan tu ya ka sorkar pedeng bahkan kampung state ya ka kam ban pendung ya ka kten khasi ha ka khanit ka bapra jong riti sinchari kir khat jong ka KAS dang shen gile kindo yo menteri korbar ri ka sorkar Indio Amit Shah Shillong banyak kren halor ka te ka mat na ka liang jong menteri la kular ba unsa khmi ya ka te ka jingda wajungi Presiden jong ka KAS Professor nang laju ong ba ka jing pendung ya ka kten khasi ha ka khanit ka bapra jong riti sinchari kini ka jing angnuat bala slemba jong ki ba kini ko khubor kawan shpina ko All India Radio Shillong ringkat berkeri barak kawai ke jela Manipur ke duai berkermen bahkan ngai kura bapau nam ke perthai ke MC Marycom kena menjawab dah kata ke maksiar ha ke Olympics ke barang yat minta ha Tokyo Menteri Rambak ke Manipur N. Biren Singh wai kubli kitbok ke duwiang ke Marycom baru ong bakari India barak kawai ke kermen bahkan yo ke kata ke maksiar uang bau duai ringkat bat iwai point lai billion murkinong India na ke benda ke jingjob jong ke Marycom Menteri Rambak ke Manipur N. Biren Singh ula pembina ke sorkar jela ke rai bentungkam ya ke Saikhong Mirabai Chanu ke bala yo ke kata ke rupa ha ke Tokyo Olympics kun ke Additional Superintendent of Police Sports ha ke Tanat Pulin ya kini la pembenaru N. Biren Singh kat udang jurip ya ke jingbu ya ke oksigen plant ha perempat ba ke jingtei ke hospital COVID da ke DRDO ha kiam gay minhnim ke sni na lorjong ka kam ke sorkar Manipur kan ai buskit shikror tingka ya ke Chanu kumala pembena kham haswa Menteri Rambak ke Manipur lai thuru ba ke nangile ka jiru ka lik mabam Sushila Devi kan sakiu ke dan na ka kam constable sha ka sub inspector Baru kini lekai ke Manipur kiba mikmat ke India ke Tokyo Olympics kenyo mar arpusan nak tingka. Ula bandap syusyu dah ke boong basyen ke sorkar Manipur kan sapli ke weightlifting academy ke banong kat kunki ke dan rinsan jong ke perthai. Ha India ladap ai ketika COVID pelak sop hulai kelur san hui lak teli ha ke lengkeri. Ketenat ke kami ke koi ke kia ke sorkar India ke pentit bapalat kat pralak kendai hajar teli ketika la ai minhning ke sni syusyu la yo jing tip du balai pusan hajar kendai spa andu pramut kibriu kila lat nau knyang jingpang minhning ke sni ka jingyo jing ke jingnang pang COVID he India ke la kiu sha ka kendai phnyau point lai san na ke shispa Meghalaya pramut kibriu kila klat no minhning ke sni namar jong ke COVID-19 ka jingya briu na ka klam Meghalaya ke la kiu sha ka 6000 life wingut Ketelan kamu kini ke koi ke kia hakani ke jela ke penting bagi dan sanspa androp hundai ngut kibriu ki bela yo thamayo knyang jingpang corona minhning gesni bagi jingden ki kibriu berang kit yo knyang jingpang hakani ke jela kalong 3000 prapusau ngut sauspa prapusau ngut kibriu ki lalat no knyang jingpang minhning gesni Ka Deputy Commissioner Joguri Bhai District ikong RM Korba ila pentip bagi nong Shongshong Kuri Bhai District ki balai otika tak hadu mentah ki long live khandai point khandai iwei na kashispa. Na peleng jong ki balai otika live nyu na kashispa ki dei ki bala palat sausan snem kerta. Ila ithuru ba ka bor punya district kai trelang ba katanat jong ka koi kia bentek lakam ya kejing kiu jong ka COVID-19. Tak hadu ba pun ni ko khubor ikong RM Korba iong ba bon ni kinong Shongshong Joguri Bhai ki shashkor ki jing katha bala ai de ka sarkar perkiwan shim ya kitika bala ai da ka sarkar la play ka sora afforestation project na ni project prekam ban pemben biang ki khlau ki pitam hapo jong kate ke johi ka program ka Central Reserve Police Force CRPF kala pelong ka jingthung dieng harot ka wa umiam Shillong ha ka baki pulis CRP kila thong ko ba shispatli e ki sarading hapo ka jingnam jong DIG Vinay Kumar kate ka kanhun pulit kala pelong ka program thong ding ha ka sector headquarter jong ka kabadan hapolo Katanat Soil and Water Conservation ke South West Garo Hills District kalpenlang ya ke jingthung ding habaro aryang jong ke Surop Ampati Mankachar ya ke kat Lingsun Holongi ke Bahai Tanagar jong ke Arunachal Pradesh ya ke bala up community la Slemba ang sapli pat ba ha ke sngira ki ke lingko snem ke bahnya pusan jong ke jingyo lai loi ke ri na ke jing sinchar na wei kata ha ke khatsan tarik unailar Kadung ni ko khubor kelakot bakalawan shpi na ko All India Radio Shillong. Senang haban apat mentang saya ke program ke Banbon.